Hakipor baka solkal parang kadang sensyal ya karikasi. Kasnong soara kadai ka wei ni ginong ba jung ka asam. Kane kala jalong hak senam pras pa lai po ar. Hadin baka soara kala kelalong ka nong ba jung ka asam lai po sau senam. Lapen gendria no apat ia ka headquarter jung ka asam siya ka nong ba Shillong. Kane kala jah hak senam pras pa ndriu po ndriu. Bat habala wanra ia ka headquarter siya Shillong. Kishnong kibadon hak nong ba Shillong kila nang roy hak jingdon briu bat ka jingmi kishnong ter. Haba ka solka parang kala sensyal ia ka rikasi. Lawan ra pat ia ki khar ki kling ke bakan thup ia ki khar bushor ki khar harijan ki sipai gor khali bat kine kila sa hari kasi hadu menta daga jingwan poi bat ka jingroy jong kine ki khar ki kling kanong ba Shillong kala kelalong penban kanong ba kababon kishnong kila kelano ka kerteng naga kasi syaka wei pat ka kerteng nong wei daga ba ai ka kitin dekhar lani ka kitin pareng hangni nga shwanra nuksa kom ka shnong lama vila jalu para ka ken stress bat ki wei do de ki kerteng shnong hanong ba Shillong ki bon bha ki bom dei ha ka kitin kasi ha ki por men shwa ki ong ba ka yodu men dapat ka bara baza men shwa ki ong ka thamyo maulong men dapat ka punjabi lien men shwa ki ong ka madan sentiu menta ka gari khana men shwa ki khwat them mauba menta bara pathar men shwa khandaila menta hadin police bazaar men shwa ki ong ka madan padam singi menta ka Bishnupur men shwa ka madan punthor kaba menta ka dhan kiti men shwa ka lum shimer menta ka lashmer kidon shibon ba kishnang kiba kala kerteng bat ka yau ka hadru ha ka wei per ka kerteng da ka bom dai ka kitien kasi kine ki kerteng nila chemjing e pan pan kalapat ya ki shaka kitien kasi kumba kalong namar balai pamangiru ki kasi nidon ye kata ka mensim sarong ka mensim sngo standard ha ka kitien jong gi wei da ka bangi sngo khan ni sngo long parang ba sha khwat kum kine ki jai na kata ka daw ka ne sa ka kerteng jong ki shnong ki jaka ha ka kitien nong wei kum ba kalong ha ka bala jer ka teng ru da ki nong wei ki bawan ban chu sa hangne hari khasi thingdiat tungin ya phai kumno ka kerteng khandai lat ka poi shaka police bazaar ka jingmi ka kerteng police bazaar ane police bazaar kadai na ka sorka phareng ha ki por men shwa haba kala yo ban sensyari ka nong ba Shillong ki phareng kilabu ka wei ka civil station lane kata ka police station hakhandai lat bat kane ka civil station kadai na ka banta ki khasi bat jantia kumta hangne hakhandai lat la penlong ya ka police station bat ka yau ka hat ru kala don shibon ka jingyadi ya thiet bat suki kane ka yau ka he pha bat ka jingwan ki briuru lanang jillai tangba ha kane ka por kane ka khandai lat ru kidang khwat hi da ka yodu namar kidang hap ha ki benta jong ka yodu baro Henry suki pasuki kane ka kerteng ka yodu ka jano da ka jingbu ka solka pharang ya ka police station kane kala jaka kala kerteng sendan syakata ka yau pulit ka bangi ong ha ka kitin kasi bat ka police bazaar pan ha ka kitin hindi de baro ngisngotu hang ne baro ka jingla ki kitin lane ki kerteng shnong lane ki jaka lane ki yau ki hat pobon hang ne hari kasi khamtam hanong ba Shillong kadai narmar ka jingwan poi jong ki wei pat ki jai benriu ki shong ye sa hang to ki ya khot no da ka kertien la jong bat kumta ka penlong ye ka nong ba Shillong ban bon ki shnong ki bom dei ha ka kitin kasi bat ka wei ka long ba wat mangi ki khasi ru habang yo sngo ye kata le se ka rung kata ka mensim ka ba kham sngo tenan ane kham sngo long shai perthei da ka ne ka kerteng ni ya bot lang ya ka ne ka kerteng kum ba ka long menta
Om dan bala syuk ban penggala yakini ki kerteng bat bon ngiru ngimtip ladan khat lelei daka tien khasi ane ka kerteng snong barim ngin sa akalingo ngin syayong hingai te parlok ne kalong ching batai balengkan bless you bon.